Rohan Mehra, u khlur ak phlim ka Bollywood, ha ka sngi Thohdieng ka 16 tarik Nailur 2022, u la plie paidbah ïa ka Butterfly Clothing and Accessories, ka dukan kaba die tang ïa ki jaiñphong jong ki kynthei, kaba don ha ka shnong Nongkhyrim Nongthymmai Shillong, marpyrshah bad ka Matei Complex. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh ka Kong Wanisha Pyrbot, kaba jop nyngkong eh ha ka jingïakob Miss Shillong kum ka symbud kongsan. Ki trai jong katei ka dukan kiba kynthup ïa u Bah Chayin Kharpran, Bah Rishan Pariat, ki bah ha ïing ha sem bad kiwei kiwei de kiba la shah khot sngewbha. Ki jaiñphong kynthei ki kynthup ïa ki sopti ïathoh, ki sopti phong ha ki sngi khawai, ki pla kynthei, ki juti, ki jingsynreit pynsma ïa u bih bad kiwei kiwei de ki jait tiar. Te shuwa ban sdang ïa kane nga ai khublei sha ïa phi baroh ba ïa la wan shane. Te ka kyrteng jong ka dukan ngi buh ka Butterfly. Namar ngi la buh kyrpang hi ka dukan kyrteng ruh Butterfly namar ba ngi ïa buh ki apparels bad ki products ba dei tang jong ki kynthei. So ha kane ka dukan phi lah ban ïoh kum mostly ki western dress, kiba dei for party going, dei mata for wedding, dei mata nalor kata ngi la ïa buh ïa ki long day to day use ki dresses. Along with that ngi la buh ki perfumes, ki bags, dei mata ki scarf, like for day to day use and for fashion wear. Na bynta ki kynthei ngi la buh lut baroh ha kane ka dukan. Te ki lah ban wan, ka address ka dei hapoh Nongthymmai. Te ka dei opposite ïa ka Matei Complex. Te nga kyrpad ïa ki paidbah bad ïa baroh kiwei kiba don hangne, khnang ba kin ïa wan ha kane ka dukan bad ba kin ïa ban pynkiew mo, nga ong noh ïa kane. Te tang kumta hi. Ïa kine ki mar bun ba ngi ïa try ban export na bar hi, ba ngi try ban import na bar. Mostly dei napoh Vietnam, tang ba kine pat ki wan lyngba napoh Delhi, napoh Mumbai bad napoh Bangalore. Te kita hi ki tiar ba ngi ïoh. Te ki gown ba ngi ïa buh hangne pat ki dei mostly dei napoh Mumbai. Ki dei ki fashion gown hi. Tang ba on order ngi lah ban replicate ïa kitu ki dress. Te kata like ngi sa khot measurement ïa u kan, body measurement and everything. Te kumta hi. Ka por ba ngi plie, ïa mynta hi ba ngi dang shu ïa plie. Te kan dei naduh Monday haduh Saturday. Ka por kan dei 10 haduh 7 baje. Te based on the festivals, dei mata kine ki jingpynsngewbha kiei mo, ïa kito te ngi lah ban plie extend period, ka lah ban dei haduh 8, 9 baje ruh. Te kata hi ka por. Kumba ngan shu ai nuksa noh ïa phi ba por ba ngi ïa leh photoshoot ruh, ngi ïa leh katba lah ban pynkiew hi ïa ki briew lajong. Te mynta ha kane ba ngi ïa leh photoshoot ruh ngi la ïa khot beit ki models napoh long napoh state jong ngi hi kan, ba represent ïa ka state jong ngi hi. Bad kum ïa ki nongtrei kiba la don hapoh dukan ruh, ki staff ngi la buh hi da ki Khasi hi. Te kata hi kawei. Khubor ngan shu ai nga ïa ki samla Khasi long nangne shakhmat hi te nga ong ba ka dei wad lad ba phin ïatrei hi da lajong. Namar kata hi kan ban pynkiew ïa phi. And sa khmih lynti sha kaba jngai hi, khnang ba kan ym kut jingmut noh tang shiteng por. Kata hi ngan ong.